Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Menteri Ketenaga PHE jong ke Sarkar Jela uba Renington Lingdok Tongkar. Ha ke khatn nyaw terik ubnai rempang arajar arpuar lahir jurip yaki artli ki project sam umbam umdi naga scheme Jal Jeevan Mission ha ke snong Thangran bat ha ke snong Barato ki bahap hapo ke West Jentia Hills District. Ya uba Renington Lingdok Tongkar senran lang do MLE jong ke than uba New York ki sungo ke Executive Engineer jong ke RWS Division Joai ke Kong R Kinjing. USDO jong ke Subdivision PHE Joai uba S Najiar lembat kato kat ningut kiri orang ba jong ki ar teliki snong. Tang supoi ha Joai Menteri ulaban jurip nengkong ya ke jing pentre ya ke Thangran Combined Water Supply Scheme ke balamang pisa kendai kelor arpo nyolak san po hajar tingka ke bana jing mentoi ya ki saus pa lai po ar teliki thleu yeng jong ke snong Thangran. Ya ke jong ke project sam bam latan ke telong ke batip ke buj ha ke jingjingai ke bakhat lai point not kilometer hadu ke jaka babu ya ke water treatment plant. Hadin kani Menteri Ulahir jurip pat saya ke Barato Water Combined Supply Scheme ke balasna ha ke jing mang pisa ke ba arklor arpolak kendai po hinreu hajar tingka ke ban pen mintoi ya ki hinreu spa lai pusau teli ki long yeng. Ya ke pat latan ke telong ke badan ha ke snong pamanik ke bajingai khat kendai point not kilometer ban pen poi ha ke water treatment plant. Ha ke jingya kren bat kilat pathai khubor ba Renington ula ong ba ke jing pentrei ye kini ki ar li ki project kalaya chat ha ke ba ke Barato Water Combined Supply Scheme ke jing trei kala dep kendai po na ke shispa kat ba Thangran ke jing pentrei kalong shipo na ke shispa. Akan ka kam kendon be jing kam don ka kam kaban suya be klem jing tende ke ka kamram jongi pede jo ka department jong ki officers ka don hangne bangin ya struggle ban penbej kita kicing ban penbiang ya ka baduna te hendrei te kandon be kicing ha ka jing ya lenti ha ki batrei hi kin labbej ki dia tu be kicing ki keduk be kicing te hendrei ha bangi trei na dok musim ni lenti ban la ban sop ban la ban be kita kicing es kado problem ko beri kani ka sarkar India kalau committed ban ai kani ka 90% ke bakadi ban ai ban nakaling ka state government ru haduk menta kalau so committed ban long prom ban ai ka share la jong te dei nak takadau ken mau bah kini ki benai ke baladep ngila yo ya ka bonus nakadau ban nakaling ka sarkar mekhalaya kalau prom ban contribute ka share la jong bat nakatakadau ka sarkar India kala appreciate yangi bat kala ai ka bonus yangi 10 crore tang nakadau bangi contribute back on time ya ka contribution ke badai ban te haduk menta nakaling ban implement ni scheme ngim simda face kada problem financially ka jing sa kum ka jing batai kini ki engineer ka amount ka bakidon kam ban cover ban yo ya kini ki bompat cover kan kun scheme kan num da he than do ta ki omba kumba arpo pralai pholak ka extra amount ka bakidon kam ya ka ba kadang long reachable nakaling ka government nakaling ka state government nakaling ka state fund kadang long reachable ka bagian persang ban sanction ya kene ka barang don kam ban extend ban penyo umlut habarok ni gitu ya Thangran ki household ki bakidon kumba sauspa laipu arteli gitu ya ha po Thangran bat hangne Barato pede don kumba rius pak lai pusau kat kum kene skim ka bi pentri mata rius pak lai pusau teli kilong yeng kin yo na kene ka ba pentri mata ta ka barang sa aru kumbang ila yo sngo mata ba kalong ka barang kam ta ngin persang ban ai sanction na kene ka government ba ka department kan yo pendat ya kita ki basa ka ba ki katu kene kilong yeng ki bom pat include ha kene try snong ki try yeng kin nom klumar jung mut namar lada don hi ka don ki breu hayeng balad don ko nong ipi ba ka jing klumar jing mut ka ba klumar jing tam ka dei hak ta ka por lada kam don ka ha ba ki don ki breu hayeng te kimi lenti ba ka department kan yo ban lek ka ban kam ban yo ban rap ka snong ka balang ba kin yo ka bam de nam ta ka ni jip krek ka jeseng sinot hang